nga ai khu blei e phi wei bu wei ha ka kerteng ka bathiang tam u Jesus Christ ulong nong pan em chungi ka khtian jong blei ka bang kwa banwan ra ha ka ne ka clip mat ka long na ki kam ki apostle ka nong ka ba ar pon rio ka khot ka ba ar po pra onda kum tau Agripa ula ong ha upol sakhandiat men nge ba mela pen ko ngo yanga ban long kristan ha ka khtian phareng kong you almost persuade me to become a Christian. Habangi pet ya ka jing em jong upol hang ni ya upol la sya kem ha Jerusalem la dangin pule na ka dekat na kal nong ka ba ar puwei dekat ba ar punyo du lai pun rio but arsnam ulas sa bendi ha Kaisaria upol ula yang hakmat wa Agripa tang banya saj elade ngiyo iru ba usyem ya kakabu ban yalap ya ukres hakmat uneus iem bat baro ki badan hangta wa Agripa ula yo sngow ya ka gospel andrei ngej ya ka ula yo sngow ba de tang ka snam u Jesu ban saj ki pop jong u andrei sya baka senam ko jong Jesu kan sa i pop jogo ula yo sngow bo Jesu long tang ma u ga lenti ke jing shisha ke jing emde Henry wat hang taru sim labu ke jingaj Henry ula sya e upol pat ba un ya sajda ya la dia par ba polu ya sajda ya la dia usyemru ya kata kalat ban ya thu ya Jesu ya uba upol unget tena kata ka daw ka ba penlong ya u Agripa bon ong sakhandiat melala ban pen ko ngo ya nga ban long kristan satang khandiat men la ban pen ko ngo ya nga ban long kristan ti hangai sngo thu ba u Agripa ula yo sngo tang ba pat nget ka ba penlong ya upol ban ong ka dekat ba ar pu khandai polo ong ha u ngaduai ha ublei bada ka ba khandiat ne da ka ba shibon tang ma me henrei baro ki ba yo sngow ya nga ha ka ni ka ski pin ya long kum nga like na kini ki kenchuri upol uda angnot tang yus im Agripa henrei baro ki ba don hak ta ka jaka pat ki ba yo sngow ya u babaro na preng jong ki kin long kumba upol ulong uang lait no na ki ken chri le se uang am dak wa e phi ba phin ya don lang ha ka bendi kumba nga don pan sha te sha khom Henry upol uang akwa ba phi baro phin mat pat phin ngai hau Jesus Christ ubanga nga yalap nak ta ka daw habangi pule hakabar Timothy kalnong ko benengkong ka dekhot ka bakhat ar ka ong namar ka ne ka daw nga syaru yakine ki ai penban ngam ngole ran ong upol namar ngala itu ya uta ha ubah ngala ngej bat nga ngej skam ba ulong ubala banda ya ka ba ngala IT ha u hamar kata kasngi wa nga itu ya uta ya ubang alangai I know whom I have believed tengi yo i hang ne upol ukwa yo sim Agripa bat barok ke yo sngo bakinda sngo thu shisha ya ke jinget jongki ha u Jesu ban long ku malong ne sim Agripa ban ong satang khandiat ya nga ban long kristan satang khandiat melala ban pen ko ngu ya nga ban long kristan don bon ba ki brio hari ni kisngi ki bangi em ki long kumbalong usim Agripa satang kendiat bakin long kristan hoi kiliyo sngo ka gospel rekim em ka bakum ka gospel hoi kila tip ya u Jesu le se la kha ya ki ka long yeng kristan han rekim simla em kum kita ki nong bot ki jong ukres don bon ba ki beliyo sngo ya ka kerteng ke jong Jesu de ki snam ba ki post nam
Henry om sim lapan kela yaki. Kasyukot tang hakajingyo sngau. Henry kem sim lale. Ya kata kaktian ke jong play. Don bon ba. Kibalong hakata kadur. Henry habang ipej. Wadi kijing hikayu Jesu ong. Ra ya kading panabat dobot ru yang ah. Kajingnya jongi hau Jesu kadai banlong pura. Kadai banlong sispa nak sispa. Om banlong siteng dan netang kandiat. Henry banlong pura. Nak takadaw. Kai kebangadan bangkentu yang hilang iwei piwei kadai keklemat kata kalong. Tungin bu ya kajingnya kebak pura hau Jesu Kristus. Pangin bot ya bat pangin ra ya kading pernah. Blain kurku na ketien ki bakhandiat ka bangawan ra hapleng jongpi. Amen.